Jingpule na shithi baar u Paulus sha u Timotheus glenong Blei kadkhochi pho hadu kharinyo mapi te phila bot ringki ya jinghi kai bat karukom le junga ya jingtmu junga ya jingen jingsha satar jingin bat jing yaisha lingba jingsha banben bat jing jenjar Antioch Iconium bat Lystra Pitip ya jing banben bangala sha Henry utrai ulapillat yanga naki baro kibakwa ban imri Blei ha u Chris Jisu kinsha banben Henry kiriu bamman bat kiriu thok kin nang sniu thok ya ki wei sha thok yalode mapi pat pidei ben yai ne scam ha jinghi kai bat ki jingen papi layo namar pitip nano pilayo hi kai nadu dang ken lung pilanang ya ki jintho pakhuin katlong ka jingpen ka jintho baro kalong kabala persat minsim da ublei bat kalong kabamintoi ben hi kai ban sning ban kraw ban pen bet pen bha bat ban pen san ha ka hok ka sod bat ban pen bet pen biang ya ubriu jong ublei na ka benta ka kamba pha baro ka ktien jong utrai ka sam shispa khat khendai watla ki bun ki nong ban ben bat ki nong shun junga Henry ngam shim yat kin riang na ka kamon jome Katin rai jong kaktin jome dei kajing shisha baro ki rai bahok jome kinne junom watla ki nong sanshar ki ban ben yanga klem daw ka do nut jonga kating puram tang ya kaktin jome ki ba i ya ka an jome kin suk kin san kin jai ya ki om judon jingwed aa nga ab dungong ya jing suspa jome ko try but nga pendem ya ki hukum jome nga ri ya ki hukum but ki jing hi kai jome metip lod ya ka yat ka yang jonga ka gospel kat kum u Marcos bukhuin kalanong ka bakhat ar kat khot lai pusan hadu lai pu henyo kat bau jisu udang ki kai ha ka temple ulabu ka jing kali kumdu ki start ein ki laban ong ba Chris unhiar pateng na udaben mensim bukhuit la persat mensim ya udabet ban ong utrai ula ong hauken rat jonga to shong ha ka kamon jonga tat hadu bangan debu ya kinong shun jome hapo kislak jat jome udabet ula khot yu uken rat ti kumno u Chris ula ban long ukhun uksiu jong udaben u bait ba bait san ula ngap yau jisu da ka jinkmen ka gospel jong utrai